Ki katto katne ngut ki rangbah kur na ka kur Ïawren bad na ka kur Ïawlar na ka thaiñ Nongkhnum mynta ka sngi ki la pakhang lynti ïa ki magistrate bad ïa ki pulit katba ki dang leit ban jurip ïa ki jaka na ka bynta ban pynlong ïa ka tamasa ha katei ka thaiñ. Ha ka jingmih paidbah ka la don ka jingïapyni bor na kitei ki briew bad kumba shiteng kynta ei ka la shim por kat haduh ba kan poi sha ka jingïasngewthuh jingmut hapdeng ki bor jong ka aiñ bad ki kur Ïawren ryngkat ka kur Ïawlar. Kitei ki riew rangbah jong kitei ki artylli ki kur la ong ba ki la ap dngong ïa kitei ki bor jong ka district mynta la kumba ar sngi lynter naduh ba ki la ïoh jingtip ba yn sa wan ban jurip jaka. U Bah Nicholas Ïawren u la ïathuh ba ka daw jong ka jingpyrshah ïa ka ban pynlong ïa ka tamasa ïa kaba la thmu ban pynlong ha u bnai Kyllalyngkot jong u snem 2025 ka dei namar ba ym shym la pan jingbit na kitei ki ar jait kiba dei ki trai khyndew jong ki katto katne ki bynta ha katei ka dewlynnong kaba la paw bha ha ka thaiñ bad ka jylla hi baroh kawei. La ong ba ki briew jong ka society ka la tip kum ha la tynrai ryngkat u Bah Zacharias Ïawlar, Sordar shnong Diengsiang, kaba dei kawei na ki shnong ha ka thaiñ Nongkhnum, ki la leit ban pyni ïa ki jaka kiba la thmu ban pynlong ïa ka tamasa sha ki bor jong ka district. Hynrei ki riew rangbah jong ka kur Ïawren bad ka kur Ïawlar ki la kem bitar namar ba ki la kdew lang ïa ki jaka kiba dang hap ha ka khyndew jong kitei ki ar kur bad ki la tur sa tang ban ïakynrup bad uwei na ki dkhot jong ka ha la tynrai society. Hynrei hadien ba la wan ban tem noh da ki briew jong ka aiñ ki la jem noh jai. La ong ba ka jingbitar eh ka long namar ba ki kur kim don jingtip ei ei bad ym shym la pan jingbit, hynrei la shu pyrshang ban kam trai da ki bor jong ka sorkar ne da mano re mano, ong u Bah Nicholas Ïawren ha ka jingïakren bad u nongthoh khubor. Ban pynlong ïa kata ka festival ba wan briew shimet bad ka society kaba kyrteng ha la tynrai. Halor kata ba la wan inspect ha ka jingsngew khubor jong ngi ba wan kita kiba napoh SP bad na DC. Te ngi ap lypa hangne ha pud u khyndew ba hap hapoh khyndew Ïawren Ïawlar ba ngim shah ïa ki ban kin jam shapoh khyndew Ïawren Ïawlar bad ngi pyrshah ruh ïa kane ka tourist bad ïa kane ka jingpynlong festival ha khyndew jong ngi khlem ka jingbit jong ka kur baroh kawei. Halor kata ka nongrim ngi wan ban ïa ap khlui hangne ban ïa pyrshah ban pyni da ka bor, la i bor barit ruh ngin pyni bad lada ngi dei tang ki dkhot ruh ngin pyni ïa ka dak ka shin ba ngim ailad ba ki nongwei kin wan knieh ïa ka jaka kaba ngi ka kur ngim pat ai ka jingbit, ngim pat pass ha ka dorbar, ngim pat ïa rai kumno kumno ruh, hynrei shu leh khlieh mano re mano ïa kata ngi long kiba la pyrshah. Bad ngi kloi ruh ban pyrshah khnang ba kan don ka jingsuk jingsaiñ na bynta kane ka khyndew ka syep jong ngi. Namar ba lada ngin ailad kiwei kin sa wan ïuh, uwei pa uwei un sa wan ïuh, ma ngi ki trai jaka wat tang ban shna ïing ruh ngim nym ïuh shuh. Te ha ka jingsngew jong nga bad ha ba nga la synsan katne ka rangbah naduh dang khynnah, nga sngew ba ha ka state Meghalaya hi baroh kawei ba ka jaka kaba hap ha ST ki dei ki jaka private suda bad kam don ka jaka ba hap jong government. Hynrei ha ka jingpynshisha ym don, hynrei ba u DC shu kren ba ong ka dei ka jaka tourist. Te bad ha ka jingsngew jong ngi baroh khoit ba hapoh Meghalaya ka don tang ka private land, ym don ka government land hangno hangno ruh. Tang kata kaba la ai kynti da ki trai trai ka lah ban long, hynrei hangne hapoh jaka khyndew kur Ïawren Ïawlar ngim pat don kata ka jaka ba hap jong ka government. Ha jingpakhang lynti jong ngi ïa u magistrate hangtei ba u ong u la kyrpad ïa ngi ban leit sha Nongkhnum. Hynrei ba ynda ngi la ïa wan bud lang baroh khoit te u wan pynban sha ka jaka ka jong ngi, kaba hap ka jaka jong ngi, ka kur Ïawren Ïawlar, bad u wan inspect. Te ïa kane ka khubor ngi pyntip ruh sha ka sorkar ba ngi ngim lah ban ai sha government land da lei lei. Bad ngim shah shuh nangne shakhmat ruh ïa kino kino kiba wan kai tourist ha ka jaka jong ngi. Sha Nongkhnum ngim nym pyrshah, ngim tip ïa kata ka jaka ba dei sha Nongkhnum. Hynrei haba jam ïa u jaka jong ngi, ngi khang pyrshah mynta. Namar ba ki wan ban tuklar ïa ka khyndew ka shyiap jong ngi jong ka kur Ïawren Ïawlar ba don hangne hapoh ki san shnong. Kata ka long ka Sangriang, ka Mawduh, ka Mawthar, ka Mawthawphet bad ka Dingsyiang. Te ngim sngewtynnat bad ngim kwah ruh ban ïohi ba kum kine ki briew ki bym lah ban wad ïa ka tynrai hynrei shu leh da ka bor bad shu thom da ka bor. Ngi ngim sngewtynnat da lei lei ruh. Bad ngi pyrshah hor kit hor dang lada ngin poi ha ei ei ruh ïa kum kine kiba leh donbor. Ha jingtip jong ngi baroh khoit, ym jong tang jong nga marwei, ba hapoh ka Ri Khasi, hapoh ki Khasi Jaiñtia jong ngi, ba ym don kawei ruh ka government land, hynrei tang ki private suda.